Kaseng Hanyu Trap Youth Council na Mauthat Rashan Circle haka jingilam jong Presiden Kaseng usamla Syambor Langrin kelalej ban hiar Shanong Stoin nak bentaban lej kendu ye ke klik du katanat ke koi ke khia ke District Medical Health Officer ke Dr. Mrs. S.A. Lingdo nak bentaban pensngau halor ke jingbom dan Dr. Hapok Kamar Kasa PHC mentala artayotam. Kabala kelalong ke jinge ke bakrau ye ki pai ba jong kathain mar kasa. Ki dekot jong Kaseng HYC na Mauthat Rashan Circle kilong ru banadu bau Dr. Ulami na kene ke hospital hadu menta kate ke hospital kala thli klem don shu bawan ban simti ha ke jaka jong teu doktor. Kene ke jing bom don shu jong doktor kala bu jinge shiboni pai ba kathain ki bawan ban pha sumar ha kate ke hospital. Khamtam ki bashitom jur bat ki baman sau. Bat kum juru ki longkemi ki barmet lahaban transfer bed chapo Mairang Civil Hospital. Bat kene kalabu jinge shiboni ki paiba khamtam mi kilong ying bawan na kilong ying ki baduk bat ki bajanjar. Halor jong kene ki jinge na kaliang jong Kaseng kalalit ban ye kendu ya ke Dr. Mrs. S.A. Lengdo kepada DMHO bahkan simkia ban penbet halor kene ki jinge jong ki paiba. Ha kete ki jinge keren bat ki DMHO ki dekot jong Kaseng kilai thuru baye kene ke kam na de ban pentip sya DHS bahkan le ye badan kam. Kaseng lang ba jong ki dekot kalai ki jing kublai ki jing simkia jong ke DMHO halor kene ke kam. Ha keju kepor Kaseng kenturu yau MLA kathan yuba brolding nong si ba unsim khia panirap lem ban pej halor kene kijing jong kipai ba kathan halor kejing bom don doktor Hapok Mar Kasa PHC mentala artayotam ka liang ka jong ka HYC Mauthat Rashan Circle menta kasi khatkan dai direk saw ara jar ko na ka liang ke jongi ni hadin bangi layo ya ka jingtip bat ni tip hi bat ni i leng ba dah lagi jong ki khmat ya ka jing jong ki paiba khamtam ki nongpang bawan bansim dawai banwan syak sumar hangte ha markasa PHC namar da lada ngambakla nadu ka laiterik jong mentau benai ba i doktor ibadan borbor hangte ilami na kate ka jaka i smar na kamta ban pentebet ya ka jing pulih ki jong i te kate ka jaka hadu menta kala long thali TPI kate ka hospital hangte kade ka 24/7 bat ngi ya ka jing ke jong ki pai ba la da kim don doktor watang hisngiro tinre ka bas ngusi kolong ba haduk menta na kaliang ka gomen haduk menta la iya palat RTO ti umdon doktor umdon nong sumar hakte ka PSC hospital kumalong menta ki don tangki staff nurse bat ki wei pat ki staff jong kate ka jaka i sumar ti halor kene ka nongrim na kaliang jong ikum ka seng ngidap lagi jusung khia bat ni iro ya gijing ki jong pajba na kupor sakupor bat kidon bun ki kes kiba kidon kam ya gijing sumar na ketika jaka in sumar hanre ha gijing bom don doktor kumur watang ni ikis ibarit ro ya haban transfer na sya Mairang Civil Hospital te kajing ki jong pajba kapulong yang ikum Kaseng bangin nomla ban chusyong kliti hanre mata kasni khat khandai tarek iwan ya ban kendo sindon ya i District Medical and Health Officer jong ke West Kazil iba dang in charge menta hak bade bar ketika markasa PHC ban pensngau halor kene kejing jong ketika PHC te hak jing karan ke jongi kum kinoilam jong Kaseng bat i klidu jong ke department jong ke kya na kaliang jong i long ba election kya ya kene kam bat menta kene kam kali ya skman bat na kaliang ke jong i kum inoilam jong ka kum i klidu jong kene ka department jong ka koi kya jong ka district di bor koi kila forward ro ya kane ka kam syate sya director hangte Shillong na ka benta ban le ya don kam te na kalian jungi kum Kaseng ngi kermen ba ka jisim kya jong ka District Medical and Health Officer le se kan wanra bat kan wang no sindon ya gijing jong ki pajba ki jong ni hangte Markasa ha ka ba nidon tang kate ka Markasa PHC hi ka ai jing sekri ya shibun teli kisnong bat ki pajba ki babun ba ki sanya na kato ka jakai sumar le yang don kam te na kalian jungi kum Kaseng ngi kermen ba ka jisim kya jong ka District Medical and Health Officer le se kan wanra bat kan wang no sindon ya gijing jong ki pajba ki jong ni hangte Markasa ha ka ba nidon tang kate ka Markasa PHC hi ka ai jing sekri ya shibun teli kisnong bat ki pajba ki babun ba ki sanya na kato ka jakai sumar te namar kata na kaliang gejong ikum Kaseng ni snowban penpor sakawe bat kata kalong haga badai bat kinong mi khmat ki jongi ni haban pensau ya kan ha kinong mi khmat ki jongi bat lengba jong phi ki press bat ki media ni pha ya kan ka khubor ni pha ya kan ka jing petip
Syau lokal MLA jongi ba broading nong sik bolong rukum menteri wai naki menteri jong ka sarkar MDA te bon sobha ya kaban sim khiak loi ya kane ke jing jong ki pai ba jong ka than markasa hi bor ko wai halor ke jing bomdon ya u doktor ban pek nong pang ha kate ke jakai sumar te namar kita nagaliang jongi kum kaseng sai chisit pat ni kentu jur ya u lokal MLA jongi bon sobha ya kaban sim ya ke jing kli bat ban ya rablang nakapta kane ke jing jong upai ba jong kate ka than ke jongi